Kani-gede ko All India Radio Shillong ka khubor on puli di kasan ni jana kimat bukong san jong ka khubor. Pli perdabat bu mau nong rim ke Presiden kari India ka Draupadi Murmu ya buntli ki projek penroy Hanagalan. Pli Menteri Rambak ke Meghalaya u Konrad ke Sangma ya ka jing penteri kam ya ke program ajing tip sikipat ba Hawes Garo Hills. Syakem uhe pulit ke Meghalaya uji ke yang rai halor ki jing keno penden kam bakla ya ke pisah sorkar. Bat ai jing pensyai USP ke East Khasi halor ki khubor ham saya ki bedei bakarali jong ke FKGGP. Ki khubor ki babnia. Ka Presiden juga di India ke Draupadi Murmu kala let bat boy ha kanong bako himah nin kesngi ha ke jing let jungok ke ba asngi jong ka ya ke jalan Nagaland. Ya ke Presiden la pediang buram da ulat ke Assam u balong ru ke Jokopor ulat ke Nagaland u Profesor Jagdish Mukhi u Menteri Rangba Nephew Rio u sembut Menteri Rangba Uwai Patan u Chief Secretary J Alam rengkat bagi-bagi di kihe sarkar ke jela. Hakani ke jinglet jongka sa Nagaland ka Presiden Draupadi Murmu kala pli bat bu ye ki maunong rim na ka banta-bantay ki bubuntli ki projek penroy hakati ki jela ki bakuntup ru ya ki yeng skul sarkar ki berang sudaptay thamay ki surok balasna lang ba ka Pradhan Mantri Gram Sarak Yojana bat kiwi-kiwi. U Menteri Rangba ke Meghalaya u Konrad ke Sangma Khasi walang jong katayo ula pli ya ke jing penteri kam ya ke Citizen Engagement and Communication Program ha District Auditorium Tura ha West Garo Hills District. Haba keren na kajing yalang pli u Menteri Rangba uloong ba ke sorkar kelas sedang ya ke jing penteri kam ya buntli ki program baper-baper ki bedei ba kabah kam yat jong ki ba bat uloong ru bai ki jing tip ki bedei bat kini de ben pen priang keleng kenang bagi pat ba kin yo jing tip bat yo jing mentoy naki u Menteri Rangba uloong ba ka thong jong kani ke program kalong banthaw ki lat ai jing tip ki pat ba ki balong ki badan kam kenang bagi pat ba kin yo ki jing tip ki badei bat kin yo mentoy naki skim ki ba penteri kam da sarkar. Haba pentip ye ki he sarkar ki bana keleng ka Garo Hills u Konrad uloong ba ka de ka kamram jong sarkar ban pensyai ki pat ba halor ki program ba ka sarkar ka penteri kam leng ba ki rukam pathai ku bor ba pher bat ban pen priang ki jing tem ki ba syai kedar ha ki office jong ki block ha keleng ka than. Ka Mahila National President jong kaseng BJP ka Vanathi Srinivasan kalalit jungo ek office rikam jong kaseng BJP ha Gladden Tower nongpo ha kasi baar jong tayo banya kendu bat ekren bagi dukot jong BJP Riboy District haswa ka election sa kador batawan ke jela ka Banlong House Nem Ubanwan. Haba ajing kren shikinong tre jong ni kaseng san perthei ka Srinivasan kalakular ban penyo iki skim penroin na ka sarkar pedeng na ka benta ki nong rep jong kathan na ka daw ba ka seng BJP hi ka plet jumot ban yele minat ban kenti ka yo ka kot jong ki pat nong rep leng ba ka tenat ka rep ka riang hadin ka jingi kundu ki nong yelam jong ka seng BJP Meghalaya bat ya ka BJP Mahila Morcha Shillong ka Vanathi Srinivasan kala kerpat ki nong yelam jong ka seng ha ka jela bakin ailat khambun ye ki kertong kenthei ban ya aireng hak election bat baka parti kan 3 minut ban penmi ki kertong kentei ki bala sisa ban ai ke jing sakri hak kam nakadaw baka sa satang lai benai ya ka parti ban 3 minut bat baka podji nong mi khmat kalapoi ka BJP ka thmu ban penlong ya ka Women Conference ha Meghalaya ban ai jing pen tbet shu ya ki kentei ki badan jing angnot ban shimenta ha ka kam san perthei ya ka All Souls Day ka balong ka singi kerpang ban kenma buram ya ki balaklat no la rakhi nin ka singi de ki pa renget jong ka balang Catholic da ka ba penlong ki jing duai ki jing lit bu sentie ba thang mombiti ha ki mot jing tap jong ki bahayeng hasem ki balaklat no ha Shillong la penlong ya ka mas ka ba kerpang ha ulum jing tap ka balang Catholic hala umkhra ha West Giant Hills ya ka ni ka singi kerpang la rakhi de ki pa renget jong ka Saint Teresa Cathedral Jowai Parish ha ulum jing tap jong ka balang Catholic ya ka mas Eucharist bakhud la penya dau administrator jong ka Jowai Diocese u Reverend Father Ferdinand Dakhar rengkat ba u Reverend Father Hilarious Lamari bat u Reverend Father S Sungo kani ko khubor ka wan shapina ka All India Radio Shillong
Uway ni ki pulit jong kami khalia ubadan haka kedan komandan ula syakem haki bo jong ka nyin kesengi halor ke jing syak keno don keti haka jing pendon kam bakla ya ke pisa pat ba haka kam thit kali uni uhe pulit bala syakem ude uba JK yang rai komandan ka SF10 ka special investigation team jong ka tenat pulit ke jela kala kem yo uba JK yang rai halor ka jing syak keno bamsam haki kam thit kali haka tenat pulit Hakapor Bodang Bat Yakakam kum Additional Inspector General Administration. Itlong kubor hitu ba kakenhun SIT kalalit ban kendra yakajing sa jong ba yang rai bat lakem no yu. Hakway day bakani kijing ja usembut menteri rang ba kajela uba pres tun tensong ulong ba kat kum ki kendon an lahap ban pensange kam sipor ne suspend ya uni uhe pulit ubala syakem. Bat ban ailat ya ka an bakan le ya la ka benta. Tat hadu karai ke bakat du baka ai. Katanat pulit jong ka Khasi Hills kala penmi e kajing pensai ba om simdan na pedeng ki bela syakso ha karali bela penong da ka FKJGP ha ka arpo prateri urisau ki bayap. Superintendent jong katanat pulit jong ka East Khasi Hills uba Sylvester nong tenger uloong ba laingut ki briu. Kibala mensaw malumala ha katigi jingja la pelat no yaki na kajaka sumar hadien bala pensop Spanya ki jingmong. Ki pulit ki la maha mi ki patba bakin day ban penpriang yaki kubor ki bam shisha. Ka kubor ham saya klasa priang keleng lengba ka social media ba uwe ne ki bala syak takti ha katika rali ulayap. Ha koi pat kaliang ka kenhun ki nongelam niam ka Shillong All Faith Forum SAFF kala penremjur ya ka jingja takti ka bala ja ha ka tiga sengi ka bala pentut ya ka imlang salang bat pensiir ki pat ba nong song snong ka nong ba Shillong ka SAFF kala kwat lawer ki pat ba nong song snong ka jela bakin kenti ka sukasan bat ya ka jingi imsuk rengkat lang kumba ka julong ka nam bat ka buram jong ka jela Meghalaya. Ka Dorbar Cabinet jong Sarkar India bala penya da Menteri Rang Badu Narendra Modi kumusang kor kala ajing menjur ban ai kerteng ya ka Katling Sun Greenfield Airport ka baha Holonggi Itanagar da ka kerteng Doni Polo Airport Itanagar. Ka Sarkar India kala ai ka menjur ban kentiu kedan bat senapan bhai ya ka Holonggi Greenfield Airport haus nam arajar kat kandai ha ka ba ye ka jimpentre ka kam da ka Airport Authority of India da ka jingyarap jong ka sarkar pedeng bat ka sarkar jela jong ka Arunachal Pradesh ha ka jinglut ka balong riu spa saupun riu kelut tengka kumsi benta jong ka National Children's Science Congress ka balai po on penlong ya ka State Level Children's Science Congress minta ka sengi bat la syai ka sengi ha Shillong College Auditorium. Katkum ka jing pelat kubor le thu baha kini ki ar sengi jong ka National Children's Science Congress arajat arpuar on peninam ya bundli ki science project ki baha ki benta bat ki thup ba per. Ya ki pratli ki project ki babhatam na kani kalempung on jet bakin let mi khmat ya ka jela syaka national level jong ka National Children's Congress ka banlong ha ka jela Gujarat ha ka arpnyu terik hadu kalai pui terik jong ubnai kelalengkot arajar arpulai. Karat yap ngar ka bahapok ka himak hairim imship kalapen ki empat ya ka tamasa tenrai ha ka tong dok ha kabala jule na du ndain thai kabala tip kum ka tong dok ha pat ba ha ka wa tung ka bahari boy district ha ka si ba ar mata ka tayo ya kini ka tamasa la pli pat ba da iwe ne ki samla ki ba pok mat jong than ri boy i samla is na e hing ha ka jingi don kat lang ukli nong sencha jong ka ra yap ngar bat ki nong song snong na ki snong ba per ki ba ha ba po ka ra yap ngar Apa keren ni kejeng ilang isam la isn hing ila ong ba kani kata masa tenrai. Ha katong dok ha kalong ko bakong san ban penne pensa kum kejeng ri tengkai ila kadeti tenrai kaban pen itu bat pen pa perthei ya kejeng long kerpang bat ka tenrai jong ka jat pen riu. Katu ni ko khubor klakut ka belawan shapi na ko All India Radio Shillong.